Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ mentagas nging yos ngeu naga gospel keba u Jesu uyaj halor ko haswa kana ga gospel ngi yos ngeu bat ngi lapule bau Jesu upsa ya kito kisan hajar ngut kibriu da kidokha bat ukpu da kabale kampala hadin kane kajing le kampala da upsa ya kito kisan hajar ngut u Jesu dalade marwei u lej sajrong ulum baduduwai dain mata kadau ha kane kasngi kendiat tongin ya pelujung mud atali kita ki symbol na ki sign ki ba ngi yomat nengi yo i ha gospel bamenta kabanengkong kade chupang ulum kabaar pat chupang kaduriau ne ko kamut ayu kadon jinga dai ayu kane kine ki atali ki symbol ne ki sign ki ba ngilap ha gospel ka bamenta kasngi kabanengkong ne sabe u Jesu haman ka sngi ne haman ka por ngilap hadin ba uladep ya kam yalap ke jung baro sisngi ulej sha ulum banduai ulej sha ulum banduai bon sin ngilap bat ngiyos ngeu bat ngipule bau Jesu dalade marwei ulej sha jrong ulum banduai teng pat ukhot ya kisanran ke jung uang bali ngin lej sha jaka bakanja banduai how Jesu kajing duai kadai keba kongsan hadu kata kajing duai ha kajaka keba jarjar ha kajaka bakenja ha kajaka bom don breu kajing duai kalong kebedon kam hatu kata ha kajing im jong u Jesu balai namarba utip bamau walada dayu blei ulawan sa kepertei ui Musa kumur ubreu ban pendep ya commission ke jengu ban pendep ya kamon ke jong blai ban le hok ya kata kamon ke jong blai udon kam ka jing yarap udon kam ka jing isnei udon kam ka jing shai jong blai ukpa udon kam ya ka jing shai jong blai ukpa dein mata kedau ong ba ngahab ban pan ka jing yarap ngahab ban wat ya kata ka jing isnei ka jing shai jong blai ukpa junga kenang ba ngala ban pendep yala ka jong ka kamram kam tame ban le ya kamon ka jong blei ha ka jong im ka jong ka jong pi kum ki breu ha to ngi sim khia na em ko han men ko para ya ka jong duai ha ka jong im ka jong ngi la banong em balai ngi la bangaong hang ne em ngi ngim sim khia ya ka ne ka jong duai ha ka jong im ka jong pi namar ba lada sisang yong bangi sim khia ya ka jing duai ngitip ba ka jing duai kalong ka don kam kalong ka bakongsan ha ka jing im junga kum ka kristan kane ka yimene jingi kan jin daladap man kasngi ki yimene ka sabangi lej kin jin daladap singam dagi breu dagi kun kristan lada dei ha kasngi ublei lada dei ha ki we sngi ngi ong halade mentang ngi long ke kristan hanrei ngi ngim dipen yala de hoblei ngim ong bangi don kam yo blei ha ke jing em ke jingi ngi sngeau ba ngabit ngabiang ngala ban le dala de marwei de na mata kadau banga ngam don kam yo blei ha ke jing sisa manga kumu kristan mapi kum ke kristan ngi don kam banbu yala de hakti hakejat jong blei ngi de banbu yala de hakejat kading pena jong Jesu ngi haban kan mau ko han men ko para bamanga bamapi dala de merwe ngimla ban le ngi long tang ki breu ngi long tang ki jing thau ki baret ki jing u han re manga mapi pat ngim pen song khia yala de ha ka jing duai jongi uji su hikaya yang ayapi uji su open kan mau yang ayapi bangi de ban simkhia ya ka jing duai ha ka jing em ka junga ka jung pi namar baleng ba ka jing duai ka junga ka jung pi ha ka jing duai jungi ngi yos ngeu ya ka sur ka jung blei ngi yos ngeu ka ta ka sur kran ka jung blei
But habang iduai, habang IT la de hable hagijing duai gijingi ublei yuan shanga. Ublei yuan shapi ban kershan ban aibor yang abadepi. Den mata kedau ha kene kesngi habau Jisu ukiu hajrong ulum kemot kajing duai kajing uhikai yang ipi kajing don kam jong kajing duai ha kajing Kristan jungi. Den mata kedau nongkong nei sabe ha kene kesngi ko hanmen ko para tongin simkhia ya kene ke bau Jisu lahikai yang ayepi ha kene ke gospel ke bamata kesngi bangin kiu hajrong ulum ke bamod ngingin ino ya kine ki kam ki bangidai banle shikenta nelene 10 menit ne khasan menit ha kesngi sisngi ngin kelad ya kita kijing ya kijing sitom kijungi ngin kelad ya kikam ki bangi dai banle to ngin penlej por sipor menstep sipor janmet banaiti yalade hauble banduai ban sngab ka surga jong ble kenang ba manga mapi ha kasngi ka babod ngin la ban pendep ya baro kito kikam ki bangi dai banle ho yolese ngiong yolese piong ngala ban pendap kat kine kikam ha ka jengim ka junga ngalong uba kano ka kam ka bangala ka bangasim dengan trei kalong ka baseso ngahi ngale damarwei sisngi arsngi ka eg ba phile lade marwei kan long ka baseso hanrei kan mau kumbong ha pareng in the long run pinsa yomat ya kajing penrem pin so yamat ya kajing sitom pin so yamat ya so jong kajing jinjar jong kajing jong pi day nama takadau ngim day ban klet ya kajing duai kajingi namar ha kajing duai jungi ngi IT la de haublei ngi yosngeu ya kasur ka jong blei badu blei ha ba yosngeu kajing ya kasur kran kajingi ha un sapha kabor un sa ayengi katab kabor un sa ayengi kajing shai tongin simkhia ko hanmen ko para ya kajing duai jungi ha kajing kajunga kajung pi kabar pat lengba kajing duai u Jisu u kwa ban hikai yang ayapi om dei tang ba mangi ngi IT yala de haublei om dei tang kata kajing khot kajungi ya u ban wan sa kajing kajungi hanrei lengba kajing duai u Jisu u kwa ru ban hikai yang ayapi ba kajing duai hi kadei kata kajing it jongi ha kanokor kom kajing duai kadei kajing it lada manga ngam don kajing it joblei ngam laban duai lada manga ngam don kajing it ha kajing kajunga ngam laban IT la de hoblei den mata kadau bo Jisu ong ha kanai kasngi kajing duai jonga ba jong pi kanang panklan ya kata kajing it jong kajing Kristan jonga ba jong pi kajing ij yalade kajing ij ya ki bahi ngasam kajunga kajungpi kajing ij ya ki para breu jungi kajing ij ya ki wei barkum juru kajing ij jungi ya ki breu ki basun yangi ki badai ki nong sun kajunga kajungpi kohan men ko para ladangi kwa ban ij yalade ladangi kwa ban ij ya ki hanmen ki para kajungi ladangi kwa ban ij ya ki bahi ngasam kajungi ladangi kwa bandan kata kajing ijhok ya ki bru ki baisi yangi ya ki kinong sun ki jungi ngidon kam kabor ke jong blai hai ngi yo kabor ke jong blai tang ha ke jing duai jungi den mata kadau ka baar ke bau Jisu ong ban pan klain ya kajing ya kajing ke jong pi dei ban duai man kasngi to ngin pan skam ya kajing duai ke jungi kenang ba mangi iwei pa iwei ngidang yo bor sesu ban ij yalade ban ij ya ki hanman ki para ya ki bayi ngasam ke jungi ban ij ya ki wei berkumjur ban ij ya ki basyun yangi nang tapat kasembel ke baar alne ka sign ke baar ke bangi yo I ha ka gospel bamata kasngi kadai ka duriau ne ka kadai ka duriau ne ka ngitip nado basnang ka history jong bangi pule ya ka Bible habo bleu la thau ki breu ki khun jungu ki la tam sneng yu ke la im ha ka pop nang japat ublei upha ya ka ban penjot ya kito ki basneu ngilap Noah
ngilap haka history jong no wahabangi pule ke Bible kibreu kiba yos ngeu ya kasur ka jong blai kibreu kiba dang kloi ban priang ya ke jeng khot ka jong blai ban kala ke bamot ki laj im Henry kito kiba tam sneng lane kibom sunyeu ne nyeu kor ya kasur ke bau blai Ukraine ya ki yo ya ka jing penrem lengba ke ban ngioi haden bau blai lapan slei ya ka pertai barok away anda ka to ka jing place ka jing pen slei kalakut kadon ka jing te jutang hapadeng ubreu badu blai ka aka ju kapor kadai kadak ka ba lapan syutom yang abade pi kibreu Henry hakan ka sngi ka ek bangkwa banong yipi kamdei kata ka ba pen syutom ne ka ba pendu pendam ya kajing im jonga jong pi kum kibreu ne kum ki Kristan Henry ka kadai kadak jong kajing im bathamai bat kabala banwan ra jingkelah renewal ka bangi ong kadak jong kajing im bathamai kadak jong kajing im ka bathamai den mata kadau haden bau bleu lapan slei ya ka perthai barok away te jutang badu breu bat kumjuro habau jisu wan sha kane ka perthai habau lada bia labi kam gejungu ai yang abade pi ka lengba ka ngiyo ya ka jingim ka batmai ka badai ka baptisma kadai ka dak ka shin ka ba ai jingim batmai yang abade pi kohan men ko para menda ka sngi ngiyo i bau jisu uyaj halor ka haba ki senran jung ki yomat ya katoka jing sha shitom labanong no hapadeng ka duriau haba kidang don hapo kaling kilas kiladan hatmir jong ka jingyap kilas septing adu kata Henry jisu pat uyaj halor ka walada ki senran menta ki don ha ka jing ka jing shitom jong ka jing ka jing ki jisu ong ngadon bat pi ngadon rengkat bat pi what's septing den mata kadau uyaj halor ka ong ba walada ka menta ka aye pi kata ka jing ka aye pi kata ka jing ting Henry kane ka kalaban aye pi ka jing ka bathamai kalaban aye pi ka jing kermen ha ka jing den mata kadau jisu wan jar uyaj halor ka sya ki senran ki jung kohan men ko para hakan egas ngi de ban ken mau ban ngim de ban klet ha ka jing ka junga ka jung pi bon sen mangama pi ha ka jing jungi yomat ya ki jing ngi yomat ya ki jing shitom ngim la ban light na kine ki jing jong ka jing ngim la ban light wala da ngalong uling do wala da pilong unong hikai wala da pengkino kino ki kam ka pi pitrei pi bit pi biang ha ka jing ka jung pi menda ka sngi pi yo ka jing suk pi yo ka jing kemen pi yo ya baro ka jing don kam jung pi Henry kan mau ngimla ban ya light na ki jing ka jing shitom kumbagi apostol kilayo mat ya kato ka jing keladur jong jisu halorulum nang ta kilayo mat ya baro kito ki kam lagi bau jisu lale shibun ba ki yomat kisngau ba ki bit ki biang yalade Henry ngiyo ipat ba kidang yo madru kumju ya gejing shitom ha gejing Henry what happening jong kine gejing shitom what happening kine gejing tunju what happening kine gejing ki ba ki yakendo ujisu uwan shaki uwan ban kershan uwan ban penlaj ki den mata kadau mangi iwe pai weru ko hanmen ko para ngimla ban yai laj na kine gejing jong ka jing ken mau ha bang ya kendu ya kine ki jing jong ka jing ublei umong re yang ai pinga ngan weng no ya kine ki jing ki ba pi ya kendu ngan sim no ya lade ya kine ki jing ki ba pi kendu han re hikai ngi bangi de ban yai lang ba kito ki jing ki bangi kendu ngi de ban yai lang ba kito ki jing ngim de ban persang ban yai la ya kito ki jing han re ngi de ban yai lang ba jong ki tang ladangi don rengkat badu jisu tang lada ngi IT lade hau jisu
ngi sayo kata ka bor ban yai lang ba baro kito ki jing e wat khmelenti ha ka jing em ka junga ka jung pi ba mangi ngin light na kito ki jing e hanrei ngim light kumbang latep hanrei ngi ha ban yai lang ba kito ki jing e ha bang yai lang ba kito ki jing e ha ba ma pi pim kan mau yo blei ha ba ma pi pim IT la de blei klempep pin sayo mat ya ka jing kelon klimpep pin sayo mat yo so jong ka jing jinjar jong ka jing em hanrei kan mau ha bang idon badu blei habang IT la de ha blei klempep ngin sayo kata ka bor ngin sayo kata ka jing klan ngin sayo kata ka jing shai band yai la na baro kito ka jing jinjar ki bangi kendu ha ka jing em ka junga ka jung pi kumbau Petrus uang hau Jisu lada dei mame ku kenrat khod yanga sha yanga ba mangarung ani aj halor ko u Petrus uyaj halor ko Henry habayos ngeu ya ka jing sawa jong kler ka jing shepting jong u kawan hakadanut hakamansim hakajing mut ka jing perkhat ka jing u bad habau don kom kata ka jing mut ka jing perkhat ka ba shepting ya ki jing ka jing em usdang ban ngam mangama piru kohan men ko para ladang idon kata ka jing ngej hau Jisu ladang im don kata ka jing artatin ha ka bor jong Jisu bau Jisu don rengkat ban nga bau Jisu don ka bor ban ra nga udon ka bor ban sha nga ban yai leng ba ki to ki jing ngin nom ngam kumbangam Petrus ladang idon ngim don kata ka jing ngej ladang ngi artatin ya ka bor jong Jisu klempep mangama pi ngin sangam hap kijing kijing shitom kijingi ha kito kijing pensoi kibangi kendu ha kijing em kajunga kajung pi den mata kedau ko men ko para ko heb baret baro ha kana kasngi tongin IT yala de hau Jisu nangkong na sabe u Jisu u hikai yang ai pi ba ngi de banduai man kasngi ngim de ban klet ya kijing duai jongi namar habangi duai u Jisu wan sengi u Jisu kren sengi u ayengi ka bor u ayengi kata ka jingnang ka jing start u ayengi ka jing shai bangila ban le persha ya baro kine ka jing em bat kan mau ngim dei ban klet bau Jisu udon hasanda jungi wala dangi yomat ki jing ka jing shitam wala dangi yomat ki jing snusi ki jing jenjar ha ka jing em ka junga ka jung pi nengi yomat ki jing duk ha ka jing em ka junga ka jung pi hapo ka ing ka sem ka junga ka jung pi kan mau bau Jisu udon hasanda jungi ngim dei bandon kata ka jing artatin ya ka bor jong Jisu ngim dei bandon kata ka jing artatin bau Jisu la banyarap yangi Henry Jisu ula banyarap yangi ula ban ra yangi kumbau ra yo Petrus hapo Petrus ungam hapo klempep un sara yang aya pi un sakit yang abade pi ladang idon kata ke jingai jau to menta habang iterwayo kupu berkawan ngiterwaya baro kita ke jingkwa ke jing trang jing angnut kam tame ya ke jing em Kristan ke jingi bangila ban penklan ya ke jing duai jingi baman la kesngi bat kumjuru ya ke jingej ke jingi hau Jisu and yoro yo Jisu Christ